Kum ka jingkan mau burom ya kelengku sengyap jong kelawat kari kasi utirot sing sim ya kebalakan mau kerpang hadukan yang spa snem ke bamenta hakeleng ki benta jong kejelah banlong ke jingkan mau badru ke jingpun kan mau ya kilong den bantip siapang ne kelawat kari hakane kasi ke bamenta kaseng hanyo trap National Youth Front anodan region kalalej ban bu yaw sentiu hakmat jong modur jong neuri kurau ha hanyang bari ha ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya ha ka bagi dikot jong kaseng kilapun kan mau ya kejing yele laj luj uneu khlawaj na ka benta kari bat kajat penriu ha kene kesengi ki dikot jong kaseng ki belawan poi ha kene kejaka ki kentup yaw ba edelbat nongrum ubadeu General Secretary kaseng anodan region ha ka jing don lang jong ki dikot kaseng ki bakentup yaw ba wan pli Martin u Sylvester Shangpliang u Birbol Rafael Kongbe nalor jong ki pan tenang. Ni nakaliang ka etson na F kanang ski ngiwan banbu ibnu sentio kum kadak kajing burom ya ka lengku skiyap jong paim tirot sing sing uba hakane ski de ski ka ba kajing dap jong uga basispa prapunyo snam tingin nakaliang ka seng etson na F ngidon kataka jing burom lan ya kata jing kan mau burom ya uma tinyawan banbu ibnu sentio pada kejuk poro ni ai message ya ka sarkar bahkan ni kasngi lengkuk jong u tirot sing te ko sarkar to ngap ya ki mat jing dawa jong ki kum ki seng phalang bonsin ki jing dawa jong ki los long kam kai but kane kalong ka message ya ka sarkar ba nakalyang jong kum ki seng phalang lada ngimla lada ngimyo ai ki jing dawa ombang se ba nakaliang jongi kum kin sami kum tak tirot sing mo sibon ki tirot sing kin mi biang te kene kalong ka jingkran ka basai ba